Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kajingwan jungi po NSUI kadi nam taki leader joki Congress Party ki bastad Henry Menta kini ki khat argot ki bami kini ki rangba ki bayeng rasong nam takari ba kajat benriu habangi pai ba Charles Pongro borok ki brio ki comment bai dei brio bakum ne badai kum tai hapo ki comments ngingi sosi na mangi tre hajan ba i ba chi sin ru im jubatai im jukran fish pang kapisa ba i ikran bai ki ai ke bai nam taka pateng jong ki banwan ki ai ki kam bai ka ban le ikli jingmut lang nangi ki samla phise ki ai phi ka ban le ki ai ki dan ki ideas jong pi ki samla habangi pai ma chit lang pale imachet lang pale ngan ong ipim tasngi ide i true representative jong ka sutengah saipong bale pin kiliangan nawan mai idong ibrio baslur bari bakran be ka hok imtiang ra wat ka hok kan pin mong ya phirin ong bai dere ka hok bat bun kibrio na po sutengah bang itu aki long kum tahi kum balong mai imachet lang pale ba ide true representative jong ka sutengah saipong habangi pai sei ba hima sang pliang ide ibrio self made ma ibai nakajing trash tom jungi nakajing puli ka jungi ipoi haduk kan ka kerdan iba hima menta ku memele ilong inong yalam juki nongrat baro ki iba hima bar bangi pai kamtam si ba George Bilingdo ibalong MLA jung ko umroy ma ili bai don sendak bai bangi menta bon ki baong bai ba George nginome Christian show da pimut banum Christian show iba George kandai ka jingdo nong umtang ka umroy konstituensi Henry ya ka megaliahi bro ko we neingin siamte u leader u politician u balit si assembly nyahi ka kali man kasngi ba George nyahi ka kali sakut blok kum sakut ngi kipat ba bro umdai kum kwe wiu ba George ilang basong ritam bari ba George pitit ki idea baron ba George umdan badan na ki politician baro bangila kenduk menta umdan kum ba George dan ki idea ban ki badal dan mai ka bor ban pen kala dei kine baro khat menta ki bangi po state jungi ka ba Meghalaya kalong ka baduk tam ka jela po North East menta ngi ka Meghalaya ka jur HIV ujur jelai drugs ka Meghalaya menta ki kena balik pulih ki lanang duna ki ba school chiteng la nang bun ki ai kine baro khat kine kita ki real issues ki bangi ki pa ngi ki samla ngim ngi perkhat ki issues jungi kim de ki issue khasi garo lene ki issue kita ki real issue bangi ki samla ngi yeng halor bar kine ki leader kita ki belamino ki bang yo i balaban lam nanti ya kata ka jing ang no jungi ki pa baro opat ba ni hne baro laingot be shong hne maro khat mapi na po media ru phedon la ka jong ki jingang not ka kami ka bade kwai hayo bade kwai harut surok ka ang not ba khun jong i nong doktor unong rep ukpa habaw lur yala ka lum uang not bau phun unlong officer ikinarit iba police school yang not baindon kata ka mensim bain pen kelai kan ya ka perthai baro ko way to change the world but kide kine ki jingang not jo ki bri baro de kine ki leader ki balaban yalam ni kita ki jingang not jong ki pai ba ha ka lenti ka ba but ka jingmi no jo kine ki leader ha ka to ko por baka penlong yang i menta bang resign no na ka NSUI tang badan pisang lak bani tiket ha kum kata ke ngi dewan orang hatung susna ni supet le yang napo jing tiak su komen hapo YouTube hapo Facebook kalong kata se wan se pi ki samlang ay were pi menta limba kani la pi i kani ko bo wan se menetrai bangi ngin change ni ka system ka batang ka pisa bai hindrengen train no ta ka hok bat ka jing sisaro pi menta kumto ba pinayu iro ki la patai ko bor weni MLA jongi nang tinapo umroy iba George Lingdo haga jing snow simet jongai dei breu iba snow red shadow kata di breu badak mensim
jong jing i ban syakri hok ya ki pat ba ban ngi scam bu i layar rap sibo dia ngi ke NSUI ki babon ki liang ki bang ngi ngimla ban ya ai ke jing ken lan ban siu ki liang i ndrai pat i layar rap ini babon ki liang ki bang ngi nginum la ban siu ki liang ya ki jing le bha ke ju i ba jing rap ke ju i yang i kum ke NSUI kepada keseng sama pulih jong ni ke Congress Party. Pak George Dewi ni dong yang lami bateri stom ha, nama tak kipat ba, jong yang tiap umroy constituency. Haki babun kirukom. Bat nga penpau ke jeng sengusi. Baya i hapan mat kumikini ki ai paro. Henry ngai scam bau pat ba i jong umroy konstitusi kan semua tu kan dia bat kan ai ka ketika diam ka ketika mon naventa jong i habai ba jo si keren ya ki mat ki jura jong ka jat beriah po assembly bun ki aro ki social media ndrai mentapat tang ba sujal mi ki le sikitu ki jui ki beriu ki akan thoi hatu ngaku menteli yaki hatu pilai dep ya keren bat i hatu pilai dep slok bat i hatu ke ka dau ke penong i ban mi kum dia ngiran labun por bat i ba George idon be kata mensim mentah masyakri hok yaki pat ba joka jalan me ka hai ba ko bai udah broy konsumsi ibaba inum ino ekomroy konsumsi dalai leiru in tricitom in yakun nam ta jong pi ki patba jong broy konsumsi nam rai nong yalam ibadon kanong rim ke baskem kat saus nem iladon hapo politics kat saus nem iladai ibalalong experience pa ibala syai pa inum sim ya ke senjam klem daga jing sto jingmot bat klem daga rai ka babiang ngai scam ru bagi pat ba e joko broy kan si kan kersan ni baba ko mapela kersan ni nem ki baladep kan ai ka ketika mon naga benta jong i bai la susuk ban syakri hok na bagi pat ba joko broy kan si ngai scam ru la pi je i ki jingker ku ki bakrau kan te ha ka umroy kon zero barkadong riphoi ka jongi nga kular ya pi nga pen scam ro bai baba George Lingdo in le ya kata pen bo ya ki pat ba jong umroy kon sri ba jong riphoi ba jong jalahi baro hakmat ban ya ki mentoismen in bo ya ki dawa jong jat beri hakmat bari jum to asmen ki ong hana ki don ki ong hana ba isyat kelai yo pat ba ong em iklam syat kela dalele ki pat ba jong ko broy kon si ki pat ba jong ko broy kon si namar ba iklam resign tin napo ban jinglong ko mele jendal resign ta ho ken da resign isong that ngo ti syat kela ke henry dang long mele menta pidang la ban kendo bat i menta kasi kendo brio pom roy man ka puari kendo brio ya kendo ya ki patba ki ba syam jing e apon roy si ya kendo man kapor maka ta kadau ngong ye pi haswa ba penikran ki aka ru datip ya katenrai ba datip ya ke jing sya